Ka Voice of the People Party lengba ka Kyrwoh ha ka janmiet jong ka arpusan tarik unaitung araja arpusau kala penpau ka jing sokhia bat ka jing bam hon ya ka jing penbana ne ka notification ha ka arpulai tarik unaitung araja arpusau na ka Meghalaya Public Service Commission MPSC halor ka MCS preliminary examination araja araja arpulai ka bala penlong ha ka sau tarik unai wing araja arpulai. Kani ka notification kala kdo bagi don show sa nrupu arngot ki balapas ya katai ke eksamen nalor ki balapas kat kum ka notification ha ka khat santari guno pra arja apulai. Kani ka jing Pynbeit Biang kala wan long na ka jing mudui uwei na ki baya kon ya kani ke eksamen halor ki jing keli. Ka Kyrwoh no Dr. Kara H. Shen, Vice President ka VPP kala kdo kat tu kat neteli ki mat ki bakta kum ka jing bam syai ha ka Rukom Pynbeit Biang ya ki answer sheet da ka MPSC ka bawan ra ka jing snolungo bat kam don kendon ka basyai halor kani. Nalor kani ka VPP kala kdo bakala bandan ka jing sha Shillong ha ka baka dan ka jing pas ki baya kon eksamen tat hadin ka jing mudoi nalor ka pen I ya ka jing long le thurmur. Ka parti ka dawaru ban long syai halor kani ka benta bat ban pet benia Biang ya kani ka Rukom le ka MPSC. Habatin pet bahaki ki sharp ka sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka Rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni. Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.